Ngai ku play pi ki perlok ki bapet ya kani video jonga ngai ku play pi ha kerteng ke padon bor jong nong penim jongi try jongi Jesus Christ te ha ketu video ko jonga ka bang penlai ha pu YouTube ka papi lai ke bu katu ka video ko jonga ka bang ai kerteng ha du jok om don jing sup ka wero te ko ma ang thi ru sngi te ada kata kam bangan peteng ngom peteng ada ngasih bakal abian ngom ngalak perkutong tu te kita kesini ngan beteng biang na ketuk video ko nga kamang live kamang ada ai kerteng ketuk video ko nga banga ai kerteng harujok om don jing sup kaweru arnya om don jing sup tang 10 minit ro harujok kadap tang ke jing tang ke jing sinjar tang jing so sat tang ke jing ele te ko maong ki tu sin te hoi haka jingim bru jonga lan jong pi kadon artbi kalenti kani ka perthai ka bangim ka wei ka de ka babha ka wei pat ka de ka basniu ko mala de kren ko mala panchai ka video jonga ka bala dep ko ba ang phi ka tu video jonga ka bala dep ka sing ba le plai ka ba phila yi ka tu video jonga ka pat kut tengin beteng biang na tu video jonga ka ba le pen kut ha tu sing ka ko ang phi ha perthai oi ka don artbi kalenti ka basniu ka don artbi kalenti kabang im ha kani perthai ko ang ki kawai kalanti ka ba bha kawai pat kalanti ka basniu kawai kalanti ka ba le chabnang bat kawai pat kalanti ka bale shabujo te to kan phin yakran bat nga phin simbanta bat nga kani kasni ngin yakran kani ka kalanti ka ba bha ka balong kumno kalanti ka basniu kalong kumno kalanti ka bale shabujo kalong kumno kalanti ka bale shabnang kalong kumno kumala kan ni pi ro video jong apla da ko ang pi ru jok kon jing su ka wero ang pi kala ba mod no pule no ekne kaktin ka jong ble nang ba phi tin song thu eka le to ni kan sphang kan ni kani ka wei kan ti ka ble shabnang ba ka wei pat kalanti ka ble chadu jok te han shwa ka wei hadin ka wei te kani kalanti ka ble shabnang kalong kumno kani kalanti ka ble chadu jok kalong kumno ko ang pi kawai kalanti kawai kalanti ka de ka basnu kawai pat kalanti ka babha kawai ka banyalam shadu jok bat kawai pat kayalam shabanam tengni karan swash pangkani kalanti ka blet shabanam nangit phi sayo sko bahaba ki nong yalap haba ki pastor ma haba ki bru ki jomble haba ki yalap ya ni tin ma jomble nangit phi smo ya kata tu ki perlok ki ba smart bahable jing sang mo ki ba lalu kristan dan ki ba nangit phi ki ba sai pule ya ni tin ka jomble nangit phi tip bahaya kata okay ka kalanti ka blet shabanam ka dei kalanti ka ba kim kalanti ka blet shadu jok pat ka dei kalanti ka ba puluk yang ni pise semua bahaya kata dengan keran swaj pang kan kalanti ka blet shabanam ka kalanti ka ba kim ka ba don tang ki sha tang ki bathar mo tang ki jing tang ki jing jinjar sudah mo habang ilet sha ka kalanti ka blet shabanam ka i ka jing mut ka kalanti ka blet shabanam ka i ka jing mut ka ba kalanti ka blet shabanam ka dei kalanti ka ba kim kalanti ba don tang ka kisha ka te kiai kita kisha ka patharong pi bapun ong pi la se ki parlok samla khna mo ki bampan pule ya kene tin ka jomble la ki tu bom ju la ki seng ong pi phim su thu mo kene ka jingmut kane kalanti ka balik shabneng ka de kalanti ka bakhim ka jingmut ong shubu nang ai sai pi ta shubu nang ta shubu nang ngam ta ong pi nga la long kristan mo nga la ada ubru jomble la ong ada ngalap nong ba ngalap yalap ya kini tin jom ble dengan dari nong yalap mo la panang mo ta ong pi perkhan okay ka ei kani kalanti ka bakhim ka balik ka badang ong pi te mo ong pi wada philong kristan ong ko ong pi ong ka yo ubru bu un phai se jing kala bo mo ong pi ko ong pi lada ubru hi umpat mat ira dia ada ka ubru hi kampat mat ira dia ong pi kalong ka ba bha yo u ni ya ka bakan phai se jing kala bo mo ko ong pi tang utu balamat dia tang bala smutu ira dia ong pi tang kita ki basmutu tang kita ki balamat la syam miladi ki ba prek ko ong ki tu video jo ba lep tang kita ki basmutu ka ba hadu ka lo ka jing pang ka jing thar bing tu prek mala da ula thar ki tang kita ki bukule basmutu ko ong ki te to ang sai ki chubuna ki tu ki sekri ki jomble ni ki nong yalap no chubuna ong ki okay hakapor ba ki tang sedang em banyalap ya ni ki ko jomble hakapor ba ki tang sedang em sekri ni kene ketin ka jomble ban pule ngong pi mai kalong ka ba hadu kata handai da phila pule ban handai da phila yo bor pan handai da ubri pat lai bor pat ya pi ong pi
kam don jing pat yang ngalani phi khendia ro ada phi pule ya ni tin jong play kumong ni to ngi ba hoi ba sung thu te kila hai ban sung thu ke ga ne ti ka ba khim ka ne kan ti ka ba loi ma ki tu ki bru ko ju pule ya ne tin jong play la ni ti ki bru ke ba long stan ko ju smart ne ki sang ai phi te pa kata to an sai phi ga ne ku ta okay ta ikene ga jimut kan ti ka ba loi na ne ga ne ga jimut kan ti ka ba khim mo ma nga cũng mong phi ngạ long ushkri jom leng la ngay lap cái tin của jom leng okay te ngong phi yu le se phi dang pakhat yu se ba nga shakri no ngay lap cái tin của jom leng phi i ba la phi pe ya nga ma ka khamat do jom phi i ba nga sup de nga i ba ka sup de ban shakri ble hin re ong phi ha ka jing long bru ko jonga ne ka jing long do ka jonga phi ka don bit tang ong phi ka ta jing e ong phi bong ha ba phi le ha ka ne kalen ti ka ba khim ko ba ong phi cái jingmut kalau nanti kau bakhiu, cái jingmut kalau hata orang pi, tu baktin kau jomble kakkan, kau baktin kau jomble kapan saya kita pilak penpulih, unang shun orang pi, ukhlem ni nang no, umi hi naim nasem jonga jong pi, kiu unang shun bakhau tam haga jingim jonga jong pi orang pi lada pi pulih keniktin kau jomble, lada pi smart balik jingaseng ban sakri oble ban sengap lagi jing itu khana ki pastor ni kilo ngelak bayi mana utat kan. Ông phi tip ya kata ba unang shun uklem wan na no uklem shun uklem ni no henry unang shun ong phi umi hi na ying na sem jonga jong phi ki nong shun ki bokhrau tam ong phi ki dei hi ki hanmen ki para ki jonga ka jong phi ku ong phi ngap ong tang kata pula su thu he ong phi la da phi ha ka ne kelenti ka bakhim ong to ong phi hoi pen pule ka ne tin ka jong ble la ne phin kala ka bamut ong phi hoi kalong ka ba e anu kata kalau kau buat pi pin pai sih kalau bumut kalau kau buat pi pin pule nak ya kan tin kau jom play tip ya. Bal ada pin pule ya kan tin kau jom play bal ada pi sedang menilap kau orang pi ngar orang pi abang sedang menilap ya kan tin kau jom play kau ni orang pi. Kinong kau tinggal khot kinong kau mau kinong keren kau ni kau tay orang pi kelempet ya kata kemak lak ya kata. Kidon baik Henry habangai ngelayo ya kan kau bor ba nganilap habau beli kalau ulai ngai kan kau bor kabut ngadon kin kata kabor banyalap yang niktin kecoba. Hoi kidon ki bakaran ben kidon ki bakaran kho enga kidon ki bakaran snew nga komne umtai habang ngalap yang niktin kecoba ki kran yang kitin ki pelai pujai pe purukom Henry habang ngalap pule hi niktin kecoba bo beli ai bor yang apa de ngadon petin kabor banyai sya pat kata kin ong pi kitin kecoba ka don sya kabor kitin kecoba ka de sya ka sti ka de ka lam kepala sya ban penglai yang ai pi yak ta gicing e kuma ong pi sapule ma pi yak niktin kecoba khang ba ma pi hin sung thu e ka ong pi kalau tiga bakim ko ba ong e pi ha ka e si sa bangin busut ka e si sa bangin la ban le ha ka ne kalau tiga bakim tang ba ong pi ha ka ne kalau tiga bakim bat ko ong e pi ka don pat de kata ka nong ko ba khaw yang ai pi ka don pat de kata ka nong ong e pi ka ba uble ula kular yang ai pi la da ma pi la da mangang ni phai khmat so uble ding yai ha ka ne kalau tiga bakim ka don tang kisah tang ditram ko ong e pi kita kisah kita kitram ke bathar yang ai pi ko ong e pi gidei ki kimi ki pa gidei ki hendan ki para gidei ki kur ki kha gidei ki parlo par jor ko jong pi kita kiri kita kisah kitram ke bathar yang ki bakran be nya ko me kom tai kata ko mut kalenti ka bakhim ala pin pule ke nektin ko jong le te kai pat de ka ne kalenti ka bakal loit pan ngai philas mu thu bhai kata ka don ti ka bangi le sin shabnang la ne kata ka ti ka ba ni long kum sikri gul mai la ne ki bangi la dang pule la dang ni la dang sikri ni oble tani philas mu thu bhai kata ka bentar te ngai pat sakni ka wei pat kalenti ka bakal loit ko mo ong ki te ka pat ka ne kalenti ka bakal loit ko mo ong te ka ne kalenti ka bakal loit pan api ha ka jing im jong bru ko ba ka ting jong play ka kran ba la da fis mu thu malah kitu ki bro ko ba share jing seng la kitu ki bro ko ba share smart bhaban pule ek tin juble ngi phi sung thu ba ya kata te ni kan spang kan kan ti ba ko ka e ga jing mut jo kan kan ti ka ba ko loit pa ngi ba babun hina phi ki khana samla la ni ki pro samla rit mo ki bom pat pule kan tin ga jong blai ko pa sung thu bom jule jing seng on pila da phi pet ya kan video tu na kan si kan share pi ka ka e ga tin ga jing mut kan kan ti ka ba ko loit on phi kalenti ka bakaloi mo pi hakumba king jombe kran mo kumba pisai sngoma hagis mim jomi ki bru ong pila da pipe da kan ka khmat do ka jonga ni ka jong pi i kumba ka kalenti ya ka jonga ni ka jong pi i kumba ka bet ta king joble kran pi i kumba ka bet henry hakuba kut pat jong ka kalenti pat ka don pat ka jingyap ka besar khei pat hanu kata kata pa ron ka jingma ka bkhraw hanu kata kata king joble kran ni kata
Tun keren pensai bat phi ngin ayu phi la ya kan ka benta kan kalenti ka ong phi kalenti ka bakul te ka iga jimut kan kalenti ka bakul ane ka thei mai ko ong phi ha ka prathei ka don atli ka kalenti ka bangium ko ka baba ko bastu ko ka bailam phi sa ka jing pnim ko ka kalenti ka bailam phi sa ka jing pniao sa ka jing jot te ka iga kalenti ka bakul to ni kan ang ta te ko ong phi thì hỏi cũng ông phi hạt cái chính lông chỉ improve cho ngay trong phi là đang nghĩ bích đặc cái hoạt động cái trong PPE cũng bảo cái ti cả bích ấy cũng bảo cái ti cả bahaya Andre hạt bukut trong kapan cái don pat kata cái chính yap pat cái besar khe lu kata kata jadi cái ti cái bakal lu itu phi lệ cái làm phi sẽ cái chính jot cái làm phi sẽ ta cái du jok ding bom julen ada ti cái bakal lu thì tôi nghĩ cái sepang cái phang sepang cái bentak cái ti cái ba ông phi ba cái kata cái ti cái ba keloi, orang phi ini ya kena samla ke jongi la ne kin thei sinang la ne wat kilong kumi kilong par mo hapoka ne kari khasi ke jongi ong chi hoi ha ke ju ko por ko mo kan to video ko chonga aba phi la yu i phi la pet ong phi ha ke jing long ching im jong bru ong phi hoi ong phi hoi ke ju ko por ni long kristan ke ju ko por phi le ching sem ke ju ko por phi phi lệ cái này kam bộ giai protein hợp thể một phi hạt dụng của ông phi top fish core hạt dụng của phi lệ cái này kam pentrim bộ imlang salam ông phi hạt dụng của ông phi lệ jing sam ông phi bukum kata cái jing long kristan cái jong phi ông phi ublei uklam pediang ngai phi là phi long kristan hak kata cái bukum là long kristan kata cái bukum ublei là nga là phi là đang shakri ublei cũng ini baca shakri hok pe nadu kada nut kam sim cái jong phi play kwa ya kata yang ngai phi dengan shakri hok yo play na do ura kan sim mo janga shakri play usung hud ni yang ngai phi la ni shakri hok yo u na do kada no na do kan sim ko janga phi tin jom play project ta to phai sakane ka ti ko kluk ko mo hi kan pensai ngan bata pensai phi ki samla khna ko pe kan video ko na ong phi te bobun ong phi ki si ko jongi ko mo ong phi ki khna samla ko jongi la ne po ni ka rikhasi ko jongi ong phi ki bobun kim smu thu ong phi kan kom ring pa kan ka prathei kan kom pa kan ka rinti ka bakul ong phi kan kom pa u suit nu soitan ong phi uluk suit nu soitan ong phi ustad palak ban ring pa yang ngala ni phi kum la kan tu video ko jonga mal dak kan kum phi la i ko video ko jonga ko pra dak ong phi tekan ni kelenti ka pakului ko ong phi babun ong phi ki nak samla ka sungi la ne wat kilong kumi kilong par ko ong phi haba kim pat mat haba kim pat tip ya kan tin ko jong play ko mala dat kan phi ki ma te ban pen ye phere le de kan ko ta kelenti ka bahag no kelenti ka basni haba kim pat mat ya kan tin ko jong play ko ong phi te shu ai sai phi shu bu na manta kini ki khana samla ka jong chu bu na manta babun hi hai kalong sem ko jong phi ko ong phi pidon pedang jung jing pidon pedang jung jing jenjar pidon pedang jing sumusi pidon pedang jing apa ya pra pidon pedang jing ya ferjing mut mo ka lok jong phi la ne ta tertel bagi bahai ngasem jong phi ko mal kan tu video ko jang ong phi kataw hi ko long ong phi bali phim la ban pen ya pher na kata ko bha ko basni ong phi kataw ko long ma pa phim pat tip ya connecting jong play te be mar ba phim pat pule ya connecting jong play ong phi te mar kata kataw ong phi ka pen long na ya phi bo phin ya hori hura phin long na phi ko ma ong phi phim ban jing su ai ngasem jong phi ong phi kanu kolong ying kolong sem ka pom don ye ka tin ko jong play ong phi ko bom u ko bom play yo ban sanchar kolong ying kolong sem mo jong phi ong phi phim don jing suk la no ru ong phi la da phim don ye ka tin jong play la play from yo ban sanchar ha kolong ying kolong sem ko jong phi ngal ko ne phi pro video ko jong a cho sai phi ko ong phi ka ti kan ti ka bayalam yang al ni phi sa ka jing jot la ni sa ka rujok ding bom julet la ni sa pang nga ik jing mun ka kan ti ka ko ko ong phi an sai phi sebut nak kita kena ke jong ni ke ong ma dan ki baru ko jong ni hak po re khasi jong ong phi ong phi kan ni kalen ti ka ba kalui ko ong phi ki kini ki kena samla ke jong ni ma kan the ni chandang ong phi PM hapo la bende hapo social media ma po internet hapo YouTube la ni la bende hapo awak ka cingim ka balong real jong ni ro ki le umno ki kena samla ke jong ni ki im tang da ka badik kiat ki im tang da ka ba ya shu thok ki im da ka ba shu pe mobile da shu le kai game ko ni tai ma ki kham tip shu ban pe kam pe jam kham tip shu ban le ka no ka kam ka long yin ko long sem ko ba ong phi ki le pe la ka jong ka mon na phi pe le po social media po internet mo po YouTube ong phi pe ka
kum riam kum bet jong ki le kum no ki riam pong ku riam kham akor ki kham don chute kata akor burom kum oru taw ko long kum ong ki de namar bakim tip ek nekting jong de namar bakim pule ek nekting jong de namar bakim pat mat hi dala de ong ki kata go wi ka ba bhai ki bakin sothu ya kata kum ong ki hoi ha jing imbru jong ala fi kum ong ki ada pipet tak khamat ko jong ala ne ko jong PPE kum ba kalenti liat kum nga ko jong PPE kum ba ka bet ya andre ha ka bakut jong ka pat la da pi yo I pat la da pi la yo pat ek ne ka bor la pi I pat ek ne ka khamat ka jaman simpat ka don pat kata kalenti jong ka jing yap pat la da pi tip la fi la pule ya ne tin ka jong play tin jong le ka panchai kata ang pi kuma ang pi ha ka jing imbru ko jong ala ne ka jong pi ha ka jing imbru ko jong ala ne ka jong pi kum ubru ne kum ko bre ong pi kum ubru ne kum ko bre ha ne ka thai ka ba ni im ong pi bali ong pi pimla bat pnya pher inak ta ka babhar nak ta ka basni ho jing im jong sam pi kuma de kran ha video jong ong pi kadau hi ka long namar ba phim tip ya ka ne tim ga jong play kadau hi namar ba phim pat sung thu ya ka ne tim ga jong play kadau hi ka long namar ba phim bu ya la de ka ne ka bersimya isha kuma de kran ha video ga jong ka bangla de pelai bangla la de upload ha tu po YouTube ga jong ko channel ga jong ong pi wat pen e do lut ong pi wat bu kan ikam sim sum start ila de wat bu kan ikam sim sum shanya ila de ong pi melakukan tu video nya bu ya uble khamat jong pi ong pi ailat ba uble unyalam ha kalen tiat jong pi ailat ba uble unyalam ha ka jing im ga jong pi hi wat sum shanya ila de wat sum start ila de wat bu ila de kata jing shanya ha ka jing long bru ko jong pi nga long tong bru pi long tong bru Hari kata ka jing im ko jong pi jing LNT ko jong pi pat de uble pat de bayalam ti pat ya ka jing im ko jong pi le betul tu eta la da pila pule ya nek tin jong pi hi sa so tu bang pi mal video ko jong pi sa pule hi ma pi ya ka nek tin ko jong khanang ba ma pi hi pin so tu khanang ba ka jing jong pi kan so ko ma kan tu video ko jong pi ka tam pi ki khana samla ki bom pa yo lok bom pa don kun dang ti ko pi ka phap la de pi ko pin pule choi tin jong khanang ba ma pi hi pin su khanang ba ma pi hi pin nang ba te khanang ba ma pi hi pin sneng pin khawi kun ti pin su ma pi la chai ski ka la wi ko jong pi da kran pi kata ong pi uduk su ustap palat ong pi ko ong pi ban pun soi ban pun sat pi hoi pun bernyai pi da ka pi pe no bai ko ne kom tai pun bernyai pi da ka bo uyalam se ne sa tai da ka bo pi di kya da ka pi tu da pi thok kom ne kom tai ka jing ko jong pi hen rei kom ong pi hoi da ka jing long bru ong pi ye kom kan ti ka bo ba ha ka jing ko jong pi hen rei ha ka bo jong ka pat ka don pat ka jing ya ka don pat kata ka jing jot ka pasir khei bat hadu kata kom de krang tu video ko jong pi ong pi persiang la de berpulian ek ning tin jople persiang ban phai se jing kala ka bomon ong pi hoi ko ong pi hoi ka e palat e pi ba phin phai mat jople ba e palat e pi kala ka bomon on re ong pi ada pidon ka mon pat ko mal karne pi om don ching e pat ka we ong pi uble don rangkat bat ngau ble don rangkat bat pi la da pi pidon ka mon uble ko ong pi ubu ya gane galanti artli gane galanti ka we ko pha ko we bosne ne ka shong ka mon pat ka jonga ka jong pi ong pi phinjit ya gano galanti phinjit ya galanti ka ba ne phinjit galanti bosne phinjit galanti ka ba khim ne phinjit ya galanti ka ba kulit ka ma ong bi ong pi ai ong pi ne ka rujok ma ong pi ba da pun kre na konta ki do bom shimla phai kala bom shimla kala ka bomut ki rujok ong pi la da pun kre ong pi na mata ki ba pop na mata setan ong pi kring jong play ka ong ba play ik pala e ngai pi play from kwa ba ka we ko man sim ko jong pi ba kan jot no andre kwa ba kan phai no se ka jing kala ko mo kring jong play kan ne ka ta ong te ka video ko jong ka long ta kom nem ta sni te ngi sem pi asung thu pha ong pi phang kan ka tang la ile ban batai ban shai bhai pi ong pi ngam ban tin da ko we pa ong pi spule no pi ka ne tin ka jong play kan ba pi pin sung thu wat ne don ong pi pro ki ba pe ka ne video jong ngaru ngalong ko ma pi long pi long ko ma ngai ngalong ong pi ni im hi ka ju kan sim ni im hi sakri hi ju uble ong pi mal kan do video ong pi ka tin jong play ka don ka bor ong pi ka don tang go wi gospel ka don tang go wi tin ka jong play kan ka pathe ong pi ya sa pule hi ma pi kan tin jong play kan ma pi pin su kan ma pi pin su thu ong pi ya tang kini tin na kun ta burum ka jong play amen mas kan do pat ha ka wi pat ka video ka jong na ta burum ka jong play